Way bakak mi kabakha kabapun kalakla no nasla perthai. Bon sien ki khon ki kalalong kum ki khon swet. Klem nong sharai. Kamtam lele habau khpa bomdon shu ya ka jingkit kli udang kwa ban wad ya ka jing sngo bha. Nakaba e no bak yala ki khon bar yo tengah thamai sha way pat. Kani kala jaya ki laingut shipara ki basyong basa ka shnong krang kabaha ba po ka light crow community and rural development block bat ka bajngai tang kumba 4% kilometer na ka shnong maujrong ya kini ki khon swet ka hebret lam jing shai khongset ka badang khatway snem karta bat ka hebret ri jing shai khongset ka badang san snem karta lari bat sumar hi da mention rang jongki ukupa roy khongset ubadang khatn riu snem karta. Mga i-contestant 25 kaba iba PS lingdo i laweng no ya ketuka video ne menmiet naman ba na pedang jing pi kibun bamang bat ngai iru ki comments ba bun ba pias ngorem ya ka jing ong janga ngaptung nrai nga shukwa ban pensyai hani khndia ngam syam la pen mong ya pi ba pi ya dei taki ngaptung ma yo shina ki ngaptung nrai kani kalong ba nga shukwa an pensyai ba nga shukwa ban kren ya ka jing shisha ba dik ka banga nga don ham sim baleng nga kren komta ya ka jing shisha ba ka banga nga don ham sim pet menta ladangin aijat sha uk shinrang lani sha ukpa ke ka baja pet kini ki khon baklat ka keme ki sha kun suan batsa tang shipara gitu ki shinrang bas ngoram ya ka jing ong jonga baki de ki ngaptung ho ngate bara khoi kim de ki ngaptung re ki don pat ma phi ki shinrang balai phimle ya uni urang ba uba e khunsuat ya kini ki khon hato phim isin ya kini khunsuat ki biasa tang spara balai phi kan tho enga phidek balai ya uni ubriu balong ngaptung bat uba penlong ya phisia ban sha khot ngaptung umdei bang akot manga ngaptung re barok ki bru kin khat ngaptung ko pisa ki jat bali ki khat ngaptung shinrang mar pilai i ngaptung u hel na uwei usin tiu sha uwei pat te ushinrang ubam ne lok ne kuram mlong kum ngaptung udi ngaptung am shimla kran ne baro akran ne kitu ki don jat am te nakaleng junga dangla ban ajat shaka kemi namar ka kemi hi ka dikawai ka bakor rotam yangi ki khon ba ka long ru kum uding ba ubas kham hala nongrem baladangi kedop ngiyok jing jat hat ba ngiyok jing tengen baladangi penmong ngipang ya ladehi ngipang mensim ya ladehi ti kumta na kalian jonga ngapen remjer ngamla ban ajat sha ukpa bat ngala ban ajat sha kakemi tangkini hi ki kentian kuble shibon